Vốn nghi ki rêu bạch ba nyem tip ras pang kini ki judge account mo ki jingkin show na banta ka retirement la jong henry nadu I bosu belas ngi hadu officer ba kamai di ki pho lak man kanar ki la ban play ka ni ka ji artali ki judge account ngai kawai ka ka PPF account bat kawai ka NPS account kani ka PPF account ka dei ba fi hap kan show kan nu ko amount ro phila ban tham tamba phila ban sai pat ka pisa hadin khat san snam ngai phila ban sim nun ru halor jong kani ka account ngai ti plus kataru ka interest ru fio ka bakam he mani kini ki normal saving account ngai ti ka tax ru fio tax free kanya kani PPF account ka best benefit lu ka dei ba phila ban kan show kat ba fi mon ngai fi kwa thap san spa na sia jan na silak na tangba ka limit ka dei tang hadu silak sampho sisnam ngai ti kani ka NPS account pot kani ka participate haka market kani te phila ban phihap kan show bai hadu underpost nam kalom kenja retirement saving account kan ti da phila kan show ang tu ka interest ru fio ka bahe ya halas pot la da underpost nam ka tu retirement chung fi kan 15 yang savi kan ti kini ki account ki bala sna hi da ka government musli ki brin kim tipra tama kani ka account ki bala pendan kam hi da ka government ni kan ti phila da fi kwa ban pli kum kini ki jaj account ram phila ban lej haki banks jong fi phila ban ong gen ba kwa play ka PPF account na ni ka NPS account kita sebenarnya batai kambing ya fi kan